Shubor nakaslem jong unong san hima. Ki nong yalam ki long kami lambat ki padba nong shnong jong ka shangling mentakasngi ki lalet banu kendo ya Deputy Commissioner Karibhai District u Abhilash Baranwal ban ujor halor ke jingtap torti ya ka we ka met yap ka ba shamladon ki ba wan kam ya ka balatap ha ka jakatap met yap ka badan marsenda bat ka jaka bradnyut jong ka sor nong po ha shangling habakran chikila pathai khobor hadian ke jinga kendo bat ajing ujor che UDC Karibhai urang ba shnong ka shangling u ba James Mayong u Secretary Shnong u ba Vincent Sokwai lambar ka Shnong Angelina Tado kawai ni kilong kme jong ka Shnong kilapan pawe ka jing sngo khya jor halor ka jingtap torti ka met yap ha ka bakikso kilayo ban klong bat patar bat ra iki khatmet shaki benta jong ka Shnong ka thau hanin ka sngi kidai kino yalam Shnong kilo angru ba ka jingtap klam akor ka met yap kalong kum ka jing iben ipo yo ka Shnong ka thau bat ka babu jing maru khamtam ya ka kot ka khya jong baro ki pat ba nong shong Shnong halor kani ke benta na kaliang jong kidi kinong yalam Shnong kila dawan u Deputy Commissioner Karibhai District ba udi ban shim khya mardor ban pentikna bakum kini ki jat jingja kim deshu bandang jia nang ni shakhmat da ka badawaru bandang ni shakhmat habawan ban tap ekimet yap ki bom shim ladon ki bahayeng ki bawan kam hakde ke jaka ki de ban bu da ki brio ki batikna badru ban pentip shiki bor Shnong lemda kumta na kaliang ka jongki kila ban poi shim ya ka sinjam wat ban numsha shu ban letap met yap hakde ke jaka Nakaliang Abhilash Baranwal Deputy Commissioner Karibhai ulakular ban shimkhya halor gani kamat kabalabu da Shnong shangling kabede bakate ke jingtap torti ya kamet ya bat pentip ru shan unsalum da jingya langker ki yaki bor katanat pulit kanong po town committee bat kiwe ki badan benta ban pentikna bakum kini ki jat jingja ki bakta ya kakot kakya jong ki pat ba nong Shnong kinom jashu hadian habut Parlok lang kami khamtam le ha kan ka sngi ngilawan hang ne khmat jeng disi ngilawan ban karpat na menta ka ter Shnong jengi namar ki wan tep ya kata ka met yap ki klem tep bare kata ka met yap kan nog ni don kata ka jing susi ka jing sumong kata ka muslim jengi kai kumngi kinong Shnong ni shong along ku bang shong nok halor ka jabo ka jaban te ki dei ban terkhat ke na ban ta ka jengi kalung ying jengi kalung sem jengi ka menta ki khun ikti jengi la shai le sli da kumne shi kumne pa de long kalong ka e ka ba penjenjar ki khun ki jengi ke na shai le sli pa de na ka tan wan hang ne wan karpat nam ta ka Shnong ka jengi tang ka ta he ka jengi karpat Residents of Shangling village met me today and they have complained about improper disposal of a dead body happened allegedly by police. They told me that they have an agreement with police in which dead bodies can be buried over there. However, their complaint is that the way it has been done is not proper, as a result of which the dead body has been mauled by stray dogs and it's creating a public health issue in the village. So they have requested for us to intervene and to take up the matter with police authorities and Nongpo Town Committee to ensure that any dead body, whenever it is buried, is not only in the knowledge of the village authorities but also it's buried properly so that it does not create any public health issue. Nakaliang itu bar Shnong shangling dan bar Shnong kinong yalam Shnong kumjuk ru kilong kami napok ka Shnong ka jungi menta ka sngi lawan ya kendo ya UDC rengkat ka jingthok haka bayadei bat ketika unclaim dead body burial area ka badon hapo shangling haka bakala ja ka jingja ka besusi menin ka baladon ka mediam ka balami sabar lengba ka jingkap pathar lan ka jingle thulmur jong ki ba wan tap ya ketiga mediap ka ba don bekam kalong ka ka besusi na ka benta ka Shnong ka jungi na kapor sa kapor ngimat mungkin ki jinge ha ka ba pikso ki klong ka mediam kira saduk sa pelau jong ki ingbriu katno ka ta kane ka ta ka kwat ka kya ka ta ru ya ka kwat ka suba hapo ka Shnong ka thau ka jungi na kaliang jungi ka Shnong ni persya ya kane ka jingtap thurmur la ka dei ka jingwan tap na kaliang ka police department ne na kino ki way pat ki benta wat kate ka jaka la kedau ka dei ka jaka bentap ya kita ki medyap ki ba don su bakam henrei hakipor mensua kala don ka jing yakut apudang ka dorbar Shnong bat ka Nongpo Town Committee rengkat ke District Administration bat ke Police Department bahaswa bakin one time ya ketika ya kita unclaimed dead body kidai ban pentip
ya ka dorbar sunang ka ka dorbar sunang kan sapa ya ki beriu ki jongki ban peni ya ka jaka kumju ru ban pensisa ba ka jingti jongki kamdai banlong duna ya ka sauput tanrai ka basungsi kalong hakine kisngi bakine kisnem baladam ki balaleng kam samdon kum kata omdon banyukur ya ka dorbar sunang ka jongi kisu yawan hakipor kiba mangi kum ka sunang ngimtip hakanong kapor kiwan bentep ru ngimtip kiwan kitep lane kisu berat bat kitab na kanyut te hadin kato ka desngi kiksau gibun kiksau ki rong ki ra ya kita ki batam hadu kelau ying jong ki breu te kane ka penlong yingi ka dorbar sunang bat sokia hadu kata-kata namarna kapor sa kapor nglawan bu ya ka jingtua ngila pentip sa town committee nanrai kampoi sa ru de namar kane ngi na kalyang ka sunang ngimban se ngisim ya kane ka senjam sa chisin banwan kendu ya deputy commissioner jongka distrik ka jongi baun simkia halor kane ka benta bat ban penulong ya kimat jingdawa jongka sunang ka jongi ngila ya kendu UDC bat na kalyang UDC uang bahapo gine ki arsngi unsakhot ya ka jingyalang hapdeng ka town committee police department district administration kumju bat ka dorbar sunang bat hakane ka city ka bang ilabu ya UDC ilabu ro kato katne kimat jingdawa tagi jingdawa ki jongi kilong ba na kaliang ka department ka bapet ya ketika unclaimed dead body burials area ki haban bu no ekibril lane kita ki chokidar arngut ki badai ki try sunang ban pek lem da kumta kan sabu jingya biang ladam don nong pen kaju hi kan saja kin sawan biang bantiak klem ka jingtip jong ka sinong bat klem da yo ka jing persija jong ka sinong tingil labu ya kita kiman ba UDC un yakran halor kane ka benta ba kidai ban thungno arnut ki chokidar ban pej ban kumi ka tiga jaka ka kaju kapur ban maintain ka tiga jaka om bakin subu namar hakipur liur ka tiga jaka ka lalong klau kine ki bawan tap ya kimatiam kisalia benrung kam sapok kitap no harut surak kagate jaka kababu jingnya kala dadon ki brisnong ni jongi banpen kamut kimyo ban lemon kane gade kaman kabana kalyang ka dorbar snong jongi kadawa bat lada ka district administration lane ka police department kimburom lane kim sutnyau ya kane ka mat jingdawa ka jongi na kalyang ka dorbar snong sisendon kan sakang ikate jaka kan om sa su dalele bikin wantap ikimadiap kata gade kaba ngi na kalyang ka dorbar sunong lasim ya karay